Bynta kasni kan tarik unai viang hajar pesan kalian niam ka Hima Khyrim kala poi ha kasni ka pasau ha kani kasni la pelong ya kajingat patba na ying sat shalum pomblang ha ka baus im ukumi ka Hima upa im Dr. Balajit Singh im usim khna ki bakrau ki batri kasim sat ki khun im ringkat ki khun ki hajar ka Hima kle dan lang syabandan kani kajingat patba la dan ka shat nok kajat ha plau ka ying sat ha ka ba ki duhalia ki latem ya ka kasing kadha usim ukumi ula pedang buram ye ki bala syakhat ngobha kerpang usim ka Hima melim upa im aina manex im hakani ka jingat patba kasim sat kalakit ye ki kho ki bala bu ye ki klong ki skau na ka benta ka le niam le rukom ha ka pomblang ban aingu aidem ye ki blei ha ulum pomblang hakani ka jingat patba na du khurdap jan ying sat ha du bandadap ya ka le niam pomblang halum pomblang na siat de ki suloi tensa ban pensawa bakalas dang ka syat ka kemen ha ka Hima da ka tip patba kum ka syat Nongkrem.